Menta ga sngi ka arpeu tarik unai tung arjar arpawai kala den ka jingjia bas ngeusi ha ka bakawai ka baik kala kum tenra ya wai ubriu mad ulak khlad hashen kane ka jingjia kala jia ha ka por janmet kumba phra san peu ei ha ka surok ba main road lat thalabo morlong joai ka tei ka baik ka wan na ka thain lat thalabo bad unong nya jongkaru ulaman saujor kat hadu ba penmi ya kane ka khubor ompat la bantim ya kadau jong gatei ke jingjia badro ompat la pan pentikna ya gitei balashem ya gatei ke jingjia nakaliang jong gipulit bat kinong trei jong gatanat ka koi ka khya kilawan man le ya ka badan kam